Ki MDC ka Voice of the People's Party na Khasi Hills Autonomous District Council, Majanta Hills Autonomous District Council, lem kinonggit kmat ka party, kilawan ban ay jingkersyan bat ay men CM ka jingeki sya thangan u chairman ka Green Tech Foundation, uba H ban siudor nonglang Hamadan Malki, hakanop hai sngi khat saut rigwe yong arja arpun rio. Kajing sya thangan uba H ban siudor nonglang, kala sedang nado ka khandai rigwe yong arja arpun rio, bandawa na ka sarkar, ban pendu e kajing ay wai lang, ya ka dolen nong lumpong deng, man shnai ka taj umyam resort and spa. Ki MDC bawan hakani kasngi, ki kintop yo ba Powell Socklet, kakong Ivan Dublin El Nonglat, uba Saybor Lang Warba, uba Edison Kar Umnuot na Lord Kiwe. Habakren chikilat patay kubor uba Powell ubadiw nong ay katiyan ka party na ki HADC, ulapin pao, bagajing ki ka Green Tech Foundation, kaday ka badan shisha ya kajing tumu ban pinne pinsa ya ka may mariang, bat ki saudong saukun. Halor kajing temu ke sarkar ban shna jing tay hadolen nong lumpong deng, uba Powell ulaong, bagi jing pen sya jong ke sarkar ki long tang ban pen bet pat ba, bat long kong pong, ya kajing dawa jong ke Green Tech Foundation. Ula pen pao kajing lingo halor kajing kwa ke sarkar ban tay ki 5-star hotel, hakileng ki jaka, bat kam tam hadolen nong lumpong deng, kabadan hapadeng kawa umyam, bag balong ru ke jaka syong jaka sa kijing tau beim. Hakabakum ka ne ka porpan nga ngayang kana ka por ka penremjur ya kana ka jinglong kuman jong kana ka sarkar bat nga dawa badai ya ban pensengeno sisendon ya kana ka project Kemet jong u chief minister bat ki minister ki jong u ka project Kemet jong kana ka sarkar ka ba hangahi kadai kam don nrai kadai tang ka jing mang ka jing thmu lepa jong sarkar kumno nang taman penjot ya ki kon samla jingi ki kon samla sinrang ki bon manta ki langop how drugs ki langop hakakian hare manta ki lathmun hamta sawan pengop ki kon samla kan the jingi hakikam dimet hakikam nuti kumba laong daki nang yalam ba manswa te sungobha wat yai shakmat ya kane ka project ka jongpi bat sengeno ya ka mardor bat wat penbor yangi bangin siempat ya ki sinjam ki bakam tenge nang nai shakmat jing sisha nga sngaw bakini kinong yalam jong ka sarkar nado u chief minister ki bepat ki minister ki lade par sngaw larang babangi ki kun samla ki badang dei tangkum ki persa ki kun ki jong ki hendengin mi mangi shakmat kin mi maki kini kun samla shakmat ban pen I ya ka jing nuna jong ki hendai ha ka jing sisha ki lade ya ka ban don kata ka jing sngaw ka jing tiplem hendai pen ban ki kloy ya ka ban ya darab jot ya lade ban pen kesan ya na ka sngi sha ka sngi hendai ban simpat ki sinjam ki bade biang tm nga sngaw ban kan tu ki bagi kin ken mau baga jinga dai jengki ba upay ba ka khamlong hakmat ban ya kata ka image jengki hakmat ki weipat kita ki perlok corporate ki jengki. I would like to take also this opportunity to motivate our honorable chief minister of Meghalaya Shri Conrad Sangma to think rationally because his relationship with the commoners and him being attentive to the voice of the people of Meghalaya is more important and is hard and it is needed to be heard by him rather than for him to keep trying to protect his image in front of his crony corporate friends. For myself, I take this project as nothing but I should term it as what we call as that crony capitalism. Hangahi simet nga shem. Baka ka project kamde ke hindi kita kabangi kot ka crony capitalism kapada tang tawan penyolong ya ki weipat bat kam don shu da kumwei. Te sa sisin pan nga kot lang ru iki kun samla hapo ka bri uhnyo trem hapo ka jela makala jing ban mi shakmat ban ai ka jing karsan ba ya ka ne ka seng. Bat bangin mi shakmat bangin pentikna ya ka jing singaing jong ka menta bat kala syai ka jengi ka por kala de bangin rai hi dalade ya kala syai kala singi jengi omshu bangin nang syania hai kini kinong yalam diri kinong yalam ki basula lilam lut ya kat kabadon namara da syania haki compare kam kalalong kumbasu syania hakilo te mino syakmat pen I ya ka boy ya ka bo jong phi khang bangin laban pen kongu ya kane ka jinglong arogan jong kine kilai sansnem bat kentang yawai sa sisin pan ngapan kan mau ya baro lang bat kham tam ya ka sarkar
John Konrad Sangma wat tenju than yang i ki khun samla bat wat persyang ru ya kaban yai pengop ya kaban exploit yang i dak kira kilti ki babun jai ila don ya kadan pule puthi ila don ya jinang jing start ki jinang jitip ke babiang idang biang ke bormet ke bor perkhan ban labar kata wat persyang ban ya lekai bat kita ke badang biang ha ke bormet ke bor perkhan yo pi babe menta kasni menta ka por phila bandai ki bakrau phede ban la bandai ru kisim ba pisngau ba omdon syu kan mapi Hendrai kan mau, bayo la syai la sisngi, pin sakala merau, pin sakala paiba, bat ya lap kajing babe, naga benta jong pi. Lada pikwa benteng kana benta jong jing syakri. Sengop hale ya kabade, lem da kumta, yin pensang thaino ya pi, bat da dangi ha bansim da ka baju bor justiru. Hoi kai ko penlong yang kadai ko penong hi kadai ga mensim jong ka jingkit kle. Ko banganga don na ka benta kalawai jong ka ri pakajat penreo. Ting awan gani ka por ban ai ka jing kersan ya kini ki para samla pat kumjuk ru agajuk ka por hiru ban kondam ya gani ka jingle jong ka sarkar hi ngi imenta kalayat kumba landrius ngi tina kalian ka jong ka sarkar ki klam shim ka ai ka senjam kaban khot sakajing keren lene ban banyak penbaik no ya kini ka jing mo ka baki kini ki khon samla ka mangi hiru ngim kwa da kani ka project hi kan ya chikaman ti nakaliang jonga ngadan ban bu ya jing kali ka ya sarkar hato kani ka jingle jong ka sarkar hi kadai tang ban bus ya kata ka economic development ne ban peni sya ka partai ba ka state kelak Q kelak long advance lah menong de kajing keli ke jonga menta lada kum kinong yalam piklet lut ya ki ai tang na benta ban Q kata ka yo kokot hatu syai kan poi kalawai jong kari bakachat meriu namar kai ke baja kum ka sarkari kai ka baka le menta kalong kalak klet lut ya kata ka ecological development kalak klet ya ka social development kai baka le kadai ban kentiu ba ya kata ka billion dollar economy ka baka la mention ndok ki por ki bala kisnem ki bala le te ngadan ban ong bat ban kemau sechisin ba kum ka sarkar kebayalam kum ka sarkar kepada kabadan ka jikit kli hatu ka subyang mo ban chupen kiu ya ka development habaki ai kila jot kila paralut hatu ka biang mo lada nuksa ko mo pa jong kay lada upa upen biang tang ban yo ya kata ka spa ka phau jong jing dan kam jong kay jing ndre ka akor ka burom pat la hablut shaklau hatu syai kan po kalawai jong kikhun teka ja kum jo lada ya pen ya be tang kata ka jing kiu jong kata ka yo ka kot ndre piklet pat ya ka akor ke buram piklet pat ya kata ke development haka environment la panong dan panong ti kajing keli ke jonga syai kan poi kajat penriu lada kumni si kumni kumapli no ka basdang ka parti ke jongi kala ai ke jingkersan ke bateng ya kan ka jing yakhi jong ka ne ka Green Tech Foundation ka bidai bat ka jing tu jong ka sarkar batai ka hotel ya ka wen ke dol nang orang tiap omyam kena duk kasi ka basdang haba kini ki samla kilani sports secretariat nak kalian ka parti jungi ka youth wing ka women swing bat kum juru ki wipat kini lam kilia la ilang sports secretariat bat habala pengkerja no ikini ki jong president chairman jong ka Green Tech Foundation bat ki member hene pok malki nak kalian ki lam ke jungi na du president jungi ba adan ilawan nang tai Dr. Bas Khamar Bo ru iblong spokesperson jungi kelawan ki pat ki par MDC kelawan kaya jingwan jungi ni kalau ma ai jing kersan ka ba ting ya ka Green Tech Foundation ngak skuap no kan ka por ya kitu ki ba mo ki ba atatian ya kan ka Green Tech Foundation kani kade ka organisation ka balang union bat ka bala tribun ba hakikam akan mau ba kat ke jing jabo jong kawa nan ba ti po nong stain deki volunteers jo kan ka Green Tech Foundation ki bala yar to kawa ki bala tami ki plastik ba ya ki jaklia jong ka to kawa bat mentangi ikat no jing khu jong kawa nan ba ti po nong stain nata kita ke pat kiwa ru ke ba ka Green Tech Foundation kala ya bat pengkhut ke bambut ba kan ka seng ka don temu sisa
มันเป็นเดียเป็นสายกันนี่ก็ไม่มาเรียงนักตาหากไม่ได้บักกันนี่ก็ลุมปังดังปันงี้รูบักสังได้ปักsyukuran tanah jerong kila file ki RTI kila yo ki kod ki sla ki documents ki babyang bah ki bapen baka sarkar ka don ka jing thu sha bantai e ka hotel ang thia po dol nong thia po omyam ti kumba ka kan ka foundation ka pen ki jing du nong bak ki jing ta ka mai merang ngirung ya tan ka ju ka sur man pen pau ya ka ju ka jing ka sana ka bata jongki ten re hapdang ju kita ke barong ngi ba ka sarkar pat mo na kalang jo usi minister usu ai ke jeng pensai lembaga lak patai khobor ba ke babon ke jeng pensai ke jong uhi ki dei ke ba lomar persya ya ke ai ke ba ka ni ka foundation kalap lembaga ki document lembaga kita ki ka jeng ya ka deal ke jong ki hapren kita ki company ke paper te ni sul ngok bari ba ka sarkar ka kwa bantai ki ni hotel keleng ki jaka kham tam yang thia po pung yam mo ba kala kren ka ni ka seng bat kum juru ke babon ke lapan pau ba ka di ka jaka ka ba kaban kong kalong baka di kejaka pelang kabangi tan ka boarding nang taru ka di kejaka ka baki nong song joko to ka snong bro saudong joko jol nong ruki ha ka batong dok ha baki pe kejakam te ka sokar ka swan ban penbi ki pai ba ka kerteng joko ta ka development ka jingwan jongki tourist chane nyim tip kata hotel ka ban te thi kanu ngut kanu e kala man ai kam ajam ham tam e ki trai song stu bat kam juru ki samla joko ni kari ka jongi tengi wan kan ka po ban pen pau ka jing kersan ka batang ya kan ka foundation ba kum juru ban ai musim ya chairman ba present jong ka foundation ubala song sat khan mata ni lah handru singi mene ke lawan ki doktor ban pe ya ten rei ka ba ki no lam ni ke thu ba nadu ba ki wan hang ni nadu ka dewan ka sarkar kam simla pha ye ki officer laklang ki magistrate ni ki ban wan ra ye ki jing pensai kijing besar le ki clarification ke jongki le ki jing thok jing tar jongki bakin dispute le bakin ya pher ba kata ka jing lap jong foundation ni la sui bala syukran namba kila patai ko bo kani ke pen ba ka sokar ka thmu bakan yang baik akan ngre bantai kani kota ten re ka parti kala pen pau ko ba presiden jong ila pen pau bara ka sarkar ka ya bi sangat bakan dia ka jing thmu ko joka ka parti jong kan pelong ke jing ban ngiru na kalang joki abis ngangai bat baro amtang ki bakarsan ya ka VPP re baro ki pai ba jong kani jongi ken milang ban penbor ka sakar ka bakadi ban penduk no yang ni ka projek amar kalong ka jingmai kami mariang kalong ka jingmai ki pa ju ka kari ka jongi bat khamtam eru i ba kamdan e ka ba khu ka ba suba ha ka bide bakani ka jing thu yang ka sakar ban tei ka thi ka hotel ang thi piang thia popong ngam ki don ki benta ki bahap mangi ya po ka diskonsen le kan ni ka jakapat ka baka sakar ka thu ban tei ka hotel bat kumjur ki baham ki jakai jong ka pau department mo jaka MECL te kemdon genu caka ke bahap pokok ka jongi mana dei ke jong don ki caka ke bahap mengia pokok sel kemak hap sim NOC nangi bat ni dalil nginum ai kata NOC ka mangila pen pau ka bide beketu ka jing pujo soka ban bu itu ka caka jong kali ka terus por anti pon nang lam hadu metangi ngimangi ka NOC mengingi pek ngimong ya bakan gin priang tak ka development dan ngipek du ya ka jing pendek pensak kali ka member kami yang kadai ka ba ala ai yang hindi tourist sebuan sini kwa ban pe ki hotel ke 5 star hotel kwa ban pe ke jing itanat kamriang baleu tourist ule sora baleu ule sepo molnong ar kwa pe ke jing itanat ke ni kamriang ni ka sorka ka jungi pat ka suka ban pendiet ban te kita hotel bagi ta hotel ki di lang tak ka jung to ki jung ki ka to ka ni kamot pen motoy ka ni ka ri ka jungi ngathai ngam kam ong ban ong mangi ki don kila patai khobor ki bara pendi ba orang ka soka kong kanam pom uwi uding dari kajing pom diang ti lempom nang kalayat kalong in black and white kala pau kila patai khobor pau da ki jing sisaru bala pom ki ding tu to umban snai kita ki temporary ngam tip sna de darah ni de sna darah kam pom ki kalong ki ngan kamar sim ki tu ka dol nong tu ka jaka ka betul ka orchid otek la biang pagi jaka tu ngan kamar sim kata ni kajing sim kata ka kajing tumu nang sarkar ka jing ta mas pendiet bangila ban tei kita ki hotel bangila ban kring ki tu sai kata ka jing wadi ka tu sen kat kanu e de ka penbetoy ya ki pai ba jong kari ka jongi kadi ta ka jing tumu jong sarkar ban jong ki katu kan de tang ban pendus pa elade ban ditat no ban pen dililam no iki kendo ku siap ki ba ke jing penlong kamar yang ka itanat ba kumjuru ka ba long lu kata ka joko pon mo ka jing aja dok hai ki pai ba no sosang ka dan sodong jong ka pungum yang te tangkawai hi ngamut ban pensengau sha ki babun balang hangi hi kam dade e kata ka kam ka baphala ya kane ka jing lilam jaka jong ka sarkar te kum kata ka jing lilam ya te ulum pongdeng balong we na ka jaka ka ba itanat ka ba jukring ya ki briu ka ba kini ki samla ran leni ki nong song kim kwa bandu ya te ulum den rei kumangi i ba kane ka jing lilam jaka apo kane ka state ka jongi
kalalong kabala syapalan. Ti kani kajing kuat spak jubor jong kani ke sorkar kala kedeusai haki babur ki banta ke ba kala kala shim ya kita ki senjam ha ke bandilam ya kini ki indau ke siap ki klau ki tam ke ba ngi i ba kamdon kata kajing ki kle na ke banta kata kalawe ha kajing ede bat kani ka imlang ka salang hapok kani ka jela ka jongi te nakalian junga habang apai ya kani ka jinglong jingman jong ni samla ngai ba kaladon kani ka jingtelon te ngam tipsu ban ong ba sakanu indang la ban i dang la ban chan te ka jing ngap lan ni ka jingle kuman jong ka sarkar habang iwan ya ka ban ai mensim ndai tang bangidap da kata ka mensim jong ka jing isne rai habang ipai ya kani ka jingdawa ka ba shong hok shong nongrim jong kani ka samla kala pen bitar ngi ha ka jing yedai bat kani ka jing bom ngap jong ka sarkar ya kani ka isu ka ba kini ki samla ki lapan sengau te kumbai presiden rama jungi ila de bia thu ba nginam shoklik ti tang kumni tang banpet de la ki jongi khaman nrei ka jing tu ki jongi ya ki khon samla li ki long ki long pal ni ya ki nong shong shnong hi jong ka brief nyau trep le ni ka jelah bro ka we ba ngin long ki ba pen kre ngim tip ba da ka jing le kuman jong ka sarkar kan la ban yalam sagai ka ba sni ngam la ban ong nei ka ka bang yo sngau ba menta ki khon samla ki dap da ka jing bitar ki dap da ka jing sngau leng a halor ka ne ka jing le jong ka ne ka sarkar te kumta na ka liang jungi kum ka parti mdai bangi kerpat mdai bangi ong da kum no nei ngi dawa ba ka sarkar ka dai ban khat ekren ban penbej igini kam bat kum ka jing dawa jong ka Green Tech Foundation kalong man scrap ya ka te ka project hang te hapo long pong deng te da ki kwa ban wan ra ya ka development cibun ki jaka ki bal along westland hapo ka ne ka jela ka jongi ra kita jaka promote mdai banong ban penduk ya ka jing itenan ka ba boleh labu ban wan rapat da kita kini ki da kita ki wepat ki project ki ba long ki bom ai jing mentoy habang iperkat ikani ke project ke barak kani ke sarkar kalong ka project ngala panong ke project ke ban peleranya kani ke jela ke jongi tisipun ki institution leni kita ki jaka pule leni kita ki jaka sumar ki bangi don gamban ra tinga ketu daga sarkar kalong serius haga jingi de ke development di ya ke tourism ngila don lepa boleh la kerku kan ya sang bangin la ban manage leni ban peniat kakala ki lepa ndrei ke jing sadin ke jongi hak health sector, hak education, balik ke sarkar kampai kemat. Sekini ban ra ya kita ki development ki prepare ra kaya ada kita ki hotel, ada kita ki jaka ki ban yele kita kam awria tengi nom pediang. Di ka ba kadu nakaliang jongi hikum ke parti kumbangi ya don nadu pasdang bat kini ki samla. Ini don rengkat bat ki bat ngin pengor. Ya kani ka jingle mutlop jong kani ka sarkar bat lada kadon kam ya ka bangin ya penki paj baru kuma ong ibaden kan sapo ka po ba lada ngimla ban pen kongu ka sarkar da galenti ka bajajai nya bro ban le da galenti ka ba kam tenge ban peni ya kani ka jingle lendet leni ka jingle mutlop jong kani ka sarkar imat kani ka sarkar ka long ka sarkar ka ba kabas niu shisha kam ju kwa ya kaban ya keren ya kanu ka kam hakata ka round table talk imat ka kwa be ya kaban mi paj ba ban ya don kata ka jing huri ura ni ka jing bom chong suk chong sngan hapo ka stir ke jongi te kabala ngida ketu ka sarkar ba kanam ban slur ya kum kini ki rukom perkhat ya kaban rung ha kini ki ya kini ki khon ki hajar jong kini ka ri ba i ki jongi ban menin ka ka ba penlengo enga habang apa ya kini ka statement jong deputy minister ba udah keren iman kejing keren ka bamda theu bat da ainuksa shane shatai kaya pher chika de ba uong ba kamdon kata ka jing ban kelem ding mo hang te hapo lompong deng ndai ngiyoi ba kalau don kedi kejing kita halor kata ka atem ke jongki ba kinle ya kata ka project hangte kalau don kedi kejing penkelem ding ke bangi idel bangi la patak bor bang dik spa tli kiding la penkelem te kai kejing bun jong kedi ke sarkar ban thok im pej ya upaj ba ti upaj ba ulah syai ulah start menta re udang up stang ya kapo ba kumnu kan respon ha kejing ide ba kane to kejing ki jong ke Green Tech Foundation kan long kejing I sim mo ya kriu age meriang namar ki babun kriu age meriang kidon hapo kejelah Andre kam don lenti pat yaki
ban mi sikmat ban perta lene yu kandai kani kajing mi joka Grinted Foundation kalau kajing IMC mi ki pat kiru meriang ro ya ka ban mi sikmat ban keren namar kumba piati bagi Isjan Hills ngalak ban ong ba 50% ladep lilam ya ka kendau keciam ki company ki bandabar ki wan ki luti ki extract ki ra ya ki jimentoy dari ka ai ka ba ki kalong tang kajing pang kajing stom dani tang kata kajing tang kijing shadien di kumulong mata ka Voice of the People Party tang makahi ke parti ke bakeren haga jinge dai bat ka mariang di nginom sang kliti nginyai budin bat nginyai sikman haga ban wat kita kilati kumnu ya ke bangin penkongu ya ke sokar ya ke bakan perkat lemru ya ke mariang ngemlah ban im klem ke mariang ti kum tangin ha ban ya rengkat-rengkat bar ke mariang Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya